Kane ka long ka jingpyntip ïa ka kur shylla kiba don ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep ba ka dorbar bah jong ka kur shylla pyllun baroh kawei kan long ha ka shnong Mawkynrew, East Khasi Hills District, kata ha ka 1 tarik bnai ba 3 snem 2025, naduh ka por 11 baje mynstep. Kumta la khot la wer ïa baroh lang ki kur ki jait na kylleng ki jaka bapher bapher ba phin sngewbha ban ïa wan lang khrui, khnang ba kane ka dorbar kan long kaba shongkun bad ruh ban ïoh ïa ka jingsneng jingkraw na ki riew rangbah, kumjuh ba ngin lah ban im bha im miat katkum ka dustur ka riti. Khublei shibun u ba khot kyrpad ïa phi, u Ma Olmiki Shylla, uba dei u General Secretary ka seng kur shylla Khasi Jaiñtia.